ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Hadin baki bor penyai district jangka West Khasi Hills District kelapan benar ban ai khusnam da ka bapun Khalai Nusib ya ki pajba ki bala pendep ban ai arsin ya ketika jada na ka khlam jingpang COVID-19 menta ka sngi ka lai puwe trik ubnai nailar arajar arpuwe ikong Lucy Mary Marbanyang na kasnong Madan Benter Mairang Block bat iba Dron Khalai na kasnong Nongjop Mauthat Raisan Block Kilong ki arngut ki babha la ka Nusib ban yo padiang marshi po hajar tengka ka khusnam ka bala sam ha ka program block level awareness ka program bala pendong da ka office block development officer ka Mairang CNRD block kum shibenta jong ka jingrakhe ya ka azadi ka amrit mahotsaf ka balong ka jingrakhe ya ka jingdap hnyo pasansnem jong ka jingyo lai loy kari India kumban chupen ken mau barok ki bala job ya ka jingpen Khalai Nusib ki don sangut kata iway man la kaway pa kaway ka block but iba job na nongston block iday ikong berialda nongsit iba day na kasnong kli mauli but na motion road la job da ikong Dorothy yo dahun kardoy iba day na kasnong umdang